Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Ajumut Menteri Rang Badu Narendra Modi ba ka jimpani so ya ka computer science bat kijing trikam habale ikitas haki laboratory kalong ka badan kam shibun. Lai perangut kibriu kila yo wan pai semekhalia hadian bakila sakut sabar ka jela nadu batrikam ka lockdown. Kiyo ka jingdan ng kibri kiba yo COVID-19 ha Tripura bat kumjuru hari India. Kikubor kibab niya. Menteri Rang Badu Jokari India Narendra Modi ula penlong iya ka jingkmi binya ban jurip halor kijing persang Jokari India ban penni ikidawai tika yada iya ka jing syam thamai ikidawai di bat ru ikirukom le ikitest ha ka bedei bat COVID-19. Kajing pelat kubur naga sarkar ko ong bapalat lai putuli ki dawai tika yada kidang don mentah ki benta paper jong kajing sna bat don ru ki bala dep sna bat ki bala pen kre ban persang tes no ha kajing lang umudi udak do halo kajing tre lang ka bak hamper ha preng ki sta pulia kaliang ka dawai dasin ki karkhana bat ka sarkar kabalong ha karukom ka batri kam ba ban pen state ikijing tre kam ka ba ulapen pau ikijing angnut ba kani kajing tre lang kan long ru rengkat kajing tre kam ka bakat kum ki benta hagi kam ki jongki umodi ula banjur ba ka ka balala ban le ha kani ka cap COVID-19 ka de ban long ru kajing tre ka bayai beteng ha ki jing tre kam jong kajing start science haba ajing ero ahlo kijing tri kam lang hapdeng ka computer science ka chemistry bat ka biotechnology ha ka company gidawai menteri Rang Badu la ajumut badan kam ya kijing penyeso ya ka computer science bat kijing tri kam habale ya kitas haki laboratory baro kumbalai phundai ngut ngan ong biang katu kumbalai phundai klur ngut kibriu kibedok kilayo jing erap pisa na ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Package PMGKP kabalakot sya kalai pusa wajar praspa klur tengka kat haduk mentah ya kini kesong jing erap pisa lapen benar da ka Menteri Pelatengka jong Sarkar India kan Nirmala Sitharaman hau benai liber pelala ban yadai kibriu kibedok na ka jing syakta ka jing khang kerdep na ka daw jong COVID-19. Komisi benta jong ni ke sarkar klapen bena ban IAU khau bat ek pisa Shillong kmi kiriu temen ki beduk bat ikinong rem. Ya ke jingsam ya ke ni ke skim ya rap pisa la pet perman klim sange da ke sarkar pedeng bat ke sarkar jela kenang ba kan long sisa ke jing rap ikibri ki beduk ki badan kam hok ya ke jing rap. La pentri kam da ke fintech ba ke digital technology ban penya ya ke ni ke kam haker kom ko pestet. Bat kababiang kanang ba ka jingerap kan poi kloi sekinong yo mentoy na kani ka scheme hapo kiwe di kila jingerap ki baha papo jong ni ka scheme la penlot khan 1000 lai spa khandai pusaw klor tengka ban siu ya ka sin siu ko banengkong jong ka PM kisan na ka benta ki pra point iwe khandai klor ngot kinong yo mentoy Hamigalia ka kunhun ka baningkong jong kibri kibala sakut sabar na laka jela bat kibadan sakeleng ka jela asam kila poi sila ka jong ka jela nen janmit kilai tili kibos kibala poi ningkong kila let pinhiare kini kinong wan ha Jawaharlal Nehru Stadium hapulu kabalong ka jaka bala pendet ban pinhiare lai bu prangot kinong wan phai na bar hadian bakila deble ka screening bat la pelat yaki na pernihat checkpoint kitang supoi pat Shillong la register biang yaki bat hadian kata la lipen poi pat yaki selaki Shillong da ka jingpen bed bat jingpen bed pen biang jong sarkar jela baro kini kibriu kibala wan pai semeghalia na bar ka jela kin hap ban shong pen kerpang yela di hadu khat sausingi ka sarkar Meghalaya klapen kre ya arpoi tili ki bos ban walam pat ikibriu jong jela iba sakut shikiwe kiwe ki jela jong than stila mi kiban ket shipho hadu khatsan ngut hakawi ka boss khanang bakin la ban ye yo shong janga iwe ni iwe pat ka sarkar India kala ong ba palat shispa lai pinyo lakton umar bam la depen ket shiki jela bat shaki union territory jong kari nadu basdang trikam ka lockdown Menteri Ketenat Consumer Affairs jong Sarkar India Ram Vilas Paswan uloong ba kumban riu lakton ukhaw la depha sheki jela jong than ste lam mingi
kat kum ki kai phot na ka Food Corporation of India la ong ba palat ar spa nyokun riu lak ton u khau bat palat lai spa san phulai lak ton u keu la lum thop ha ka kudam ka jongka kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong ka jingdan jikibri ki belangat ya u COVID-19 ha Tripura kala nang kiu ha ka ba kala poi menta saka nri pu arngut hadien basa arpu arngut kibri ki ba kenthop ru ya ka we kelong kumi bat lai ngut ki khna naka sispa lai pu pra battalion jong ki sipai BSF ha ambasa dalai district kilayo bat kila penpau ba umi uknyang jingpang COVID-19 udan haki kata kala jahnin kasngi kajing kta o coronavirus hakari India kat haduk menta kapau ba kala nangkiu hak ba sau kundai hajar lai spa khandai puingut kibriu kila yo uni khnyang jingpang bat kila don menta kajing syak sumar kat ba kajing don jung kibriu kibela yap na kani kajing pang kala poi sakasi hajar riu spa khandai pu saungut ki khubor na katnat ka kot ka khya jong kari India ki ethu ba kibriu kibela kot na kani kajing pang ki don baro khat sau hajar si spa prapu arngun kabala long arpu pra point new ar nakasispa kani katnat ka ongru ba ka sarkar kala shime bun ki sinjam rengkat ba ki sarkar jilla ba ki union territory na ka benta baniada ba khanglat ye ka jing sapriang jo COVID-19 ha Mizoram o menteri katnat ka khya jong jilla u Dr. R Lalthang Liana ulong ba ka test ka ba khaddu kabala le ye unong pang COVID-19 u batang marwe ka jilla kala pen pau ba ka long negative hakata yu ko bala dep la le ya South Likitas marbot ka we hidin ka we ya umiu nong pang ha Zoram Medical College ba la pharu ye ki sample sha Silchar Medical College pantas pentikna susu u Dr. Lalthang Liana ulo ongru ba nakadaw ba unu nong pang udang don hakamet ka batlat wat hadien kini kijingpang komta ompat simla plat yu una hospital uni ubri ulai yo e kijingpang COVID-19 bat ude basong basa ha Mizoram bat la dep ban le ye ki test nak benta jong u ha ka bala shem ba ulai yo kijingpang COVID-19 ha ka arpo south trek jong luber meta usnem na ka jingman pai ka jong u na Netherlands ka jingta au kunyang jingpang coronavirus ka proteksi telop kala shemi jing imjong arlak san punyo hajar saus pa san pusangud bat kibla yo ni kunyang jingpang baro kilong lai pun riulak riu punyo hajar shis pa riu pusan ngut ka dadu mentak sengi buni kiri hakeleng ka perthai kila saki ka jingki ho ka jingdan jiki bri kibla yo ekni jingpang hapdeng ka jing persang ka jongki ban wa dikila klinti ban penki imbyang ya ka kamai ka ji bat ban penjun seru iki kendon adong jong ka lockdown hakawai pat kaliang ka ICMR kadang yai beteng klem sange ban kenti su iki test ban lab ye ka jingdon jong COVID-19 da ka ba ajung jore ki laboratory jong sarkar bat ki bamde jong sarkar ru bakin le iki test kada do menta lai spa arpuitli ki laboratory jong sarkar bat shi spa khatpratli ki laboratory ki bamde jong sarkar ki la yo jung jor ban le ye ki test na ka benta u COVID-19 ka sarkar India kala pen bena ban penjun sur shu ya ka por ban pen poi ya ka khajna goods and services tax la ni ka GST bat ru ka por pen ya ikin mar hakari ka Central Board of Direct Tax and Customs CBIC kala pen jelani ka por pen biang ban si ya ka GST ka bisisin chisnem bat ru ya ka jinglum jingken ya ka bala tip ka GST audit kabadai jong news nemang tengka arhajar khat pra arhajar khat kandai kat hadu ka live hutrik jong nailur arhajar arpho ka sarkar Meghalaya kala mahan ka basai kedar bai ki bri ki betwet ban siat ni kemi ki mrat klaw ka jela ka an kan twet yaki kani ki jing pen mi khubor klawan no menteri ki kampo yeng jong Meghalaya hadien bekila don ki jing be mrat kum ka basiat ki skei bat ki dingiem ki bela jandu jaj ki Asiatic black bear bat kani kala pau perthai haba kren shai bagi badan keti hakum kini ki kam ki babian kem ngat aki kendon set patok ba news nem rengkat bat ka kuna ka ba arpusan hajar tengka kat tu kini ka khubor lakut ka belawan shapina ka All India Radio Shillong ha ka por prabjing ini so bat ba ka Daily Station na ka bentaki khubor ki banwan naka